Kasang Hinyo Trap Youth Council Central Body berkamjuru kasang napo Western Hill District menta kasing hapo kajanam jong ba Robert Youth Khanjarin kala banjurip ya kasnang lapangap ha baklia kandu ya kinengalam snong berkamjuru ya kipat ba nang song jong kate kasnong kala ma dikejing ya nama kejengwan kantor jong kipat karbi kali kisi kibaradap nak kalian jo kasang kalau ang bagai kejing lek kalau ban al mesti me kipat ba berkamjuru ban aku blai kitu ki rurang ba kipat ba jong kasnong kiblayang banyada ya lo jong put usama po dia kan kasnong wala preng ki pupun kejing bakimat akini kisi kibaradap namar kejengwan kantor jong karbi berkamjuru ki bod jong ka sarkar Assam Ikan kegunaan alam do baru buat Jun Khajarin buat kau ini kini alam juga keseng kalau angru bakaso daram nakam tegi pat ba jo kini kesnang kibla yang rang ba penyada ya le kenyang kesnang kait kima buat uput usam. Kamdi kata kaya kini lah ni ke disputed area. Henry kani kadi kajing one kentur put lah ni kata ka aggressive policy jongka sarkar Assam ya kaban yele ban kentur ya uput usam jongka beri jong unio trip nakawai kepor sakawai kepor. Ni penremjur ya ka sarkar Assam kebala wan tamput nakawai kepor sakawai kepor sa uput jong ka beri unio trip ka jongi but what happening jong kani ka jinglong agresif lan handuli ladang ipek ka jaka song jong ki pulit hang tu ka di tang ka ying trip kat ba ka jaka jong ki pulit makhlia ka di tang ka ying trip kat ba ka jaka song jong ki karbi lani ka Assam police hang tu ka di ka ying ka ba lasna da kado bilan ti kani kalong ka eke kaba lesi ka bansa the umpuja ya ki bru ki jongi but ni dawa na sarkar makhle ba kidei ban penbiang ya ki jaka song ya ki jaka sa block 1 ngimdei ban klet ba kum ka jat mru new trip ngilayeng ban yada ya ka khandau ka siap nadu badang sedang ka ri India balai lut kiladon ki riurang ba kum u jong u larsing krim kibari ki MLA katu kapor kibal ay ka note of dissent ban persya ya katu ka notification khat khandai spa nya kuai kajing ya khun jong ki rurang ba ni kenturu ya ka regional committee hapo jong kajing yalam rang ba jong umas ngo halang dhar ban kloi do ya kane kajing pan bit put lengba ki regional artli ki regional committee ba ki khimit lenti ba lengba kajing chimkhia jong ki regional committee ya kane ka mat sa khardo kabala ban hakajat ru jongi la slam an la ban penbit no bat ki nong song snong ki jongi hang ni bat nakawai ke por in liang rangkat lang bat ki kaba kham song si andangi poi hakane ke jaka kalong ba habangi kendu ya kini ki pulit ya kaba ka sarkar makhlea kala bu hang ni ladangi pej ya ka jakasa ka jongki kalong kaba I segment adu kata-kata ki pulit ki jongi hane ki lasa da ki benai ka jakasa kambiang ngilayo ban ya keren pej ka kambiang bat por kala penlong ya ka sarkar Assam ban withdraw la ne ban keep in abeyance ya ka tukan notification kani kala de jing sha ka jing job Henry kamsem lala ban urlong kata na nakadaw ka jing bombudin yimde iru ban klet ba kiladon ki riurang ba nakadong ka than ki jong ki haki snem khat khandai spa nyo pho ki balayeng rang ba ban yada yu pur usam hapor ba kami itu ka Assam organization ak bat kila syakem bro ladon ki naka liang jong ka seng HYC menta ka jingya trilang bat ka HYC Jentehil ni wan hakane ka snong lapangap ka jing thmu jongi ka seng habangi wan hakane ka snong kalong ban ai khublei nong kong ya ki nong song snong jong ka snong ki ba la yeng rang ba ban yada ya khando ka siap bot put usam kumba barop hitip ba ka ne ka snong lapangap haji sha ladang ni pet ya kat kum ki dulir ki kot ki sla